O President ka Seng Henyo Tribe Integrated Territorial Organization ula kop yu simbot menteri rangba ka jila uba Preston Tensong baladaw ong ukwa shishay ka Khasi State udeben le no om man shukren tang na karimyang. Uba donbok da karula ong balada ka sarkar jila ka mon shisha ban pia no ika Meghalaya but one right ka Khasi State kam don jing e satya da ka bawla ong bay ka jingtarwa Khasi State lay soy ba ka sarkar pteng na du usnem khat khandai spa saw pupra. Laban kedaw ba kakat santrik unai weng haba kren bakilat pathai kubor usimbut menteri rangba ulaong bukwa banpun ulong ka jingdawa Khasi State da ka ulaong bakata dangret kata dang itanan Henry hakaju kupor ulak dawru iki jing e nakaliang president ka hitu ubat donbok dakar haba kren bu kanjat shai helor kani ulapin shai but say ringkat ka duler ka bawan the Ministry of Home Affairs Government of India show chief secretary ka jila ka South Rik unai lur 8,000 khatsaw ka bay debak instrument of agreement jong ka Khasi State kumpapaw kani ka shiti na kaliang jong ka MHA ka nangyay ap ka jubab na sarkar jila bala ay biyang ru ka shiti ban pinkan mau ho risaw 8,000 khatsaw Henry kat hadu mentamin ni kani ka kam kadang susah teng kumba ngan su mat phang khnet ba ngam pensyai ba hakam jing om jing sembut menteri menin sembut menteri ramba jong ka sarkar jala Meghalaya ngan masu dei hoy kadai ka bai yong ba kan syam jing e Henry ladangi bias pakat kum ka taki duler ki lanne kita ki paket ki history ki jongi kat kum ki documents lanne kita ki kot jong ka instrument of accession kam don jing e ban ai ka Khasi State namar ye ka Khasi State la ya soi ba sarkar India ho kat ndai spa sau kupra but ye ka jala Meghalaya la open one visionary kata ban divide no te la shkun thop no atu ko por bat ka Khasi jantia angaro haga kerteng Meghalaya te nina kalian jungi ni dan jing era ban yo ka Khasi State baleng ong bunta kadai halor kani ke kot ka badang sakut kadai tang hastin badang pensakut lada ka state lane kanu ko sarkar ka berkani ka balalet berkani ka bamentaru lada ki smu sha baki kimpersha lada ki ong ban yo kata ka jelala jong ka Khasi State kila dai ban pembek na ikan ka kot bat kila dai ban ajing thok no woodwood sa Ministry of Home Affairs ba ya kan ka harne ka thok ma representation regarding implementation of instrument of agreement made with the Khasi State ini apa wat ka MHR pa itho ya ta ka Khasi State te hangni la pan ka report ka bala ong a status report in this regard is still awaited te hangni ko ba kila ka pa ru ba ya kan kadai ban chem no woodwood ka kum ka status ka bala pha ka Ministry of Home Affairs te la do undon shisha ka te jing persat ba Preston subha de kan ni ka ba pha ka Ministry of Home Affairs leng bai jom kan ni ka petition no ka ba kila pha nadu na Delhi ba phin kren ba phin ya tai hapo kani shwa ba kan wan election la da phi don jing mut shisha ba kan yo Khasi State andrai la de phi om bi shumbi election de phi kren tang ba keli ko mo phi om no keli tom de ke heri phi rubi phi juba tang kata ka bom suya ha long da phi kwa sha ba kan yo ka Khasi State kren no ya kan ni ka ba sakut ka ba dan hapo secretariat kam dan personation supan big nek chief secretary in IUP ya kan ni ka kot ka bala kren but lada phimla ban le ka taru ni na kalem ko jumi lingba jong kan ka National Federation for New State ni la don ta hi ni kren but ke ga jing dawa Khasi State jumi kamkut tang hang ni hapo ke jing dawa jumi hapo Khasi jantia ban karo Henry habat hadal hiru ngin le pat ngin pensung ngin pensung ya kan ni wat ni sai kan dia ladangi jen mengi yo la ka jong ka Khasi jantia je ga no ka benung kong kum ka reservation policy la sopan ya keren man pembek no dat nang ta ha da phi ong ya ka khando ka siap ru karu combat ya kata ka community land hangi ke ya pha karu combat sipo garo ke ya pha ta ka ha karu kom shong kha shong man ka kham yisrem Henry pendal apek ka ha ka niam karu kom ni la ya pha karu kom shim sanat ru ka la ya pha te ki don pat ki bentaru ki bangi tungko bat keriti trikam jong ka sarkar India na ba kawan ka garo ka jingkali ka IP ka biang pala ha ngasu ha tambangan su ngan pani IP ka nuksa pi ong ba ngi duna pa kami zarap ka don tang arlak ta dam se penyon ne ki yang hak nong rim kum ka sikim ka don tang 0.7
Qatar umdan banyan niki tangi lepe kecik bendri ku ke jongi ke de ke baslor kalau tik kami seram ni badai bali hadu mentabat ki jongi pat kidang dan harta ke baki ong ba ngingin yo ngi de kirepat lada hatu ko kuat no natu ai nung sa kum ka hatu kuat jong ka ahom bat ka de ka mugal empayar kala bun ki kentot ke balanyon hatu ko por ban capture de India Henry bakam not ban tur tang sene sipo khasi bat sene sipo ahom na ling ba jong ka asam te ngangam tharai ba ngin ong ba ka ne ka jingma ba ka sarkar India kantur wat ka British hatu ko por kishim kita simpor na kisiem ban wan sene ban sensa te ngangam tharai ba ka sarkar India kan not bat nya ban ye tunjuk buat bat ka jek pendrio jungi bat ngindala yo le tampra mengi ki bangi la yo stok ka tien ka thle kalau wei lane kata ka pateng ka ni ku khasi hi ko bo kuntok kendriam penar boy war ni la yo kuntok aju la dangi yo ye ka khasi state ka bomut kibun ki benta ki ba ka sarkar India ka haban pediang kat kum gajing ete pula hendreng number 1 don pat ka po ka garo ka pun ki jing thot yang ni haki kendon an bo pher pe hadu benta nang tumi ye pi kenuksa kum hagaro health no unokma jushim sanat na pok discount mi kisem ki daloi kisem ni bali bala ya tungku no kita ki an bo pher hendrei kat kumba ya pe le ya kanika instrument of accession ko bajongi usiem lane udoloi undei utau governor general jongka khasi state ka bo thot ya khasi jengte te ngang ngasno hi ba ngin la phia ngin yo sipun ke benefit ke nadu ka kam ka cham hadu ka roi ka pat par hakino gini ku benta bat skawi kan ni ka jing dawa jung kini ki garo ro ngaso dei badai haga ktien ka thle haga culture haga le niam le kom nia pher wa te lada pe kum shkibe ki don ki be ki state no pe kum shapo UP ham tu kum ka Jharkhand ki babun ki dang ekran da ka ju ka kentien te maki ki dang yo ya ka state dan re yang ilai ubah keren da ka dialect lane da kata ka kentien la ka jom tengi la sudai ba ban ya pat na ka na ki ke bang yong bangin ya pat ba in ya shon ngin ngin ya pat kat kum ka kendon jong ka sarkar India